Kublai shibun perlok ya ka jingkershan ka jongpi ya ka khasi rikap keng channel mentah ali ngiwan ban ya pet ya ka wei ka jinge tho khana lengkot shaphang ka automatic Kalashnikova ka bamut ba ka AK-47 ka wal ai kerteng hadien jong uni ubriu bushna ya ka ni ka sulai padul penmi hausnam khat khandai spa sau phunyo bat da ka jing minut bat da ka jing tristam ulan no senyang ya ka perthei haduk menta menne bangi ya pendengkam bat kalong ro ka bai yat yo ba bat uni ubriu dei na ka jaj penriu Russia bat udei ro ubala penlem bat lapen khlem ya kan Nazi Germany hakat thmaba ka baar bat pantip ya kani perlok pej haduk pendekut persnap haduk pendekut de ali ngine sedang ban pej ya kani ka jinga thu khana ka film kalapan ihangi lengba da ki sketch pada ki jingro hakabala penwandur ya aktor pada ka aktris bat laring dor haki beriu ki besisha bat hakamadan thmapat menta ki sipai kidang yele bat kidang ya ther da ki bom pada ki kuli bat dan pedeng ki sipai ki bala do ila ki jong ki dekot met bat ru ki bala do ila ki jong ki khmat bat don ru ki bala yap hakani ka thma bat la ra ya ki bala yalam ya ki shakawai ka yeng kabadairu kajaka sumari ki sipai hakawai ka jakapat kawai ka trok kala sakut hasiteng lenti namar kala slip hangta bat kala ngam hakawai ka keti bat kila persang ban khanyat ndrei kemla bat wei usipai ule ya wer ya ulutanan ya kaba kinshu khanyat bat kinshu tanno da ukulai khnang bakin lat nakani ka jingam kat ba uni ui usipai udang ai jumut i ulutanan bun le kom ta ulutan pat ula kli ka kerteng ka jong u pat ulai thok thok ka sen ka banangkong ndrei hadian pat uya thok ba udei umakail bat umakail udai tang unongnya lani u driver banyak ya kitang lani ya ka kali ya siat hakathma bat uej bah ka ban pej bat bishar ya kisulai kat ba ulutanan udang king ya kasulai ka thamai ula kali ya ka bor bat ka jingklan jong kani ka sulai ndrei ulutanan ula jubapa kadai ka thamai kumno ngan tep bat ngampat jupanan kamru hakaba ngan siat ya kani ka sulai kat ba kidang ya jak tagalenti kileng kansan ka wei ka chaka ka bakiu i ka wei ka yeng bari wei kulai ulutanan ula ai ya umakhail ya ka wei ka shotgun ba unia dai la de pat ula lej ha ka yeng bat lami armut ki nong shuan ki badai ki sipai bat ula sei ka ta ka sulai bat lamut ban siat rei ka ta ka sulai ka thot bat ka bat skak kam syam lap thei kumta ulutanan bapli ula sya siat ha ki nong shuan kat ba umakhail na jingai persang ban yarap bat ula siat yap ya kita ki nong shuan bat ula yu iru ya tu temen badairu trai jong tu kulai na kata ka jingkhang yet bat ula ya wer ya tu temen ya ka ba unkit dia ulutanan badi umakhail pan poi sya kata ka trok hakata ka jaka baki kislep panda kila poi sya kata ka trok shisha kulai ulala ya ka bantan ya kata ka kali ka jongki pat kila kitno ya kitiki sipai bala mansau kan thopi ulutanan hakata ka trok ya ka ban poi sya ka jaka badai ban poi bat u makhail pat no poi hanong ba la tho ekwei ka sithi ba ula syaram hakata ka thma ba dila diru lo mansau nakakti doktor lo persange shwai umakhail ba unle chaka thma kumta u makhail ula lej phai no shishnong hakawei karel rangkat bat kiwei ki parasipai bat hakata karel ulai kendu ya unang tem harmonika badi wei briu ubam don ketishu ubaya keren bat u keliru ya u umi na e bat wan na ka e ka jaka bat makhail ru ulai tho bat ulai keren bat to briu shislam batru ulai tho iki por ki ba manshwa hakaba makhail utrei hakawei ka karkhana ka bashachna yaki engine kali batru iki ter kali ndrei namar ba umakhail upanan kamban shna pan yaki sulai badi ki shotgun kumta u boss ula be kamsdan ya umakhail namar ba lara kari kalap ba unu brio bat kanu ka company ka bashna yaki sulai kin sakam reuni brio pat la ai man sem pan yu makhail pakari kadon kami ki beriu ki bakum api umakhail pat ulapan iya kata kador jong kata kasulai hakaba umut bansna bat uni beriu la ai mensem shushu ba un le bet yakni ka kam shrang namar ba kari kadon kambha namar kitiar kilong ki bomler hakini kisngi bat udei yakaban pendap yakni ka kam khnang yakaba kari kan wanra e ka jingjob bat unda upoi hakawi ka jakau la kan mau ka por jinglong khna rit hakaba usat chnai ki sulai badula herna kata karel badula lej hau tau bos ubarem badula ong ba udon kamban sna sulai menta namar kisipai kisuyap
namar ka jing telat palat jong kisulai reuni bos hakani ka sien ru syam la sha yu ba un le kata ka kam ri ula kerpat jor hauni bos ba un sha ya ka ba un shna ya kata ka sulai ka ba umut bat utmu kenang ba kari kan job ya kitma hakaba bon kiliang rei uni bos hakani ka por ru sha hitrat yu ba un le kata ka kam kumta umakhail ulami jendat na ka office ka jong bar ula le chong hakawe ka train station bat ule kendo ya we para sipai ubakali yo makhail bontali ki jingkali rei makhail ula yo i arngut ki sipai ki bakham he kumta ula le ya kaban pen itu ya ladi hakita ki senior lani kita ki sipai ki bakham he bat ula kali naki ya kata ka kam ka ba umut ya kaban le rei syamla kali direct kalong kelan bah kerkum kali ke jong bat kini ki sipai kila ong hau ba kalong bean lada ule ya kanu kam klem da pentep bat kila ong ru hau ba un kelibet ya ka ka ba umut ban keli bat umakhail pat ulalet biang bat ubos ubarem ujong ya ka ban panjing bet biang ya kata kam ba unsna ya kata ka suloi hakani ka por bat ubos ula hapsha ya umakhail namar ba ka jing yai kerpat ka jong ula phone hawi brio un ai ka ka kamera ya umakhail banda umakhail yo ya kata ka kamera persyang ban drop penwandor ya kata ka sulai ka umut ban sina ban ulalet hau bos ban pan biang saya ki brio ya kinong yarap haka kam ka jong rei bos uong mede ban trei marway namar omdan ki brio ki bangala bulpa ban yarap ya me kumta umakhail ulahap minat hi marway ban sina ya kata ka sulai rei umla ban le namar kakti ka jong ka balaman saw kamla ban trei kam rei uhap trei tang da ka wei kakti kumta hakani ka por ka jing tmu ka jong ka shupulam eino rei hakum kani ka por ba udu jingkerman kinong trei hakani ka karkhana pat hakapor kilat ki wan yarap ya ya ka ban trei ka ka kam bat ki iru ya ka jing job jong kani ka kam ka jong pat hakawi ka sngi kilat tes ya kata ka sulai ka jong pat shisha kalong ka jing job ya hakaba kata ka sulai kalong ka ba bet bah bat ka ba klan bah bat ulalej hakata ka office jongki high ranking ya kaban pen ya katiar ka ba usna bat uni nong up uang ba khilet show captain bat nda ulalej auto captain ula pen ya kata katiar bat nda captain ulalej ya kaban tes ya kata ka sulai ka jong umakhail ya umakhail bat ikiwi ki para sipai dang pha up hakata ka yeng kini kiwi ki para sipai glar khiben ya umakhail langba kata ka sulai ka ba usna bat kida ongru katiar ayu kumame bame mela bansna bat kadba kidangir khiben hangta kapten ulawan poi bat ula pak khot ya ka kerteng ka jong umakhail pa unwan syakmat bat kini barok kila ilengo hakaba umakhail ulawan hakata ka kamera bat ulawan rungru da ka jing sngo sarong bat umakhail ula sneng ya kita kiblar khibenya baru kapten ula ong ya umakhail kani katiar ka ba usna uhap ya ka bandra hakmat jong general ya ka ba untes hatu kalong ka bebet ne am bat umakhail ru ula ong hot bat kilara ya kata ka sulai ka jong umakhail sya general bat general ula yo ya ka bates ya katiar ka jong bat ulap sisa ba kalong ka baklan bat ka bebet hadu kata-kata bat ulap khot ya ka kerteng ka jong umakhail bat ru ula ong yu umakhail ba un phong no da ka wei ka uniform bat ru ba undeng no da kiwi ki batch ban represent haka district bat pania kontes haka district nakbanta ka jingklan ka sulai ka jong pandaula lej haka ta ka jaka ulai kendo ila ka jong ka assistant bat kata ka dei ka kanthei kepala wan shong hamar senda jong bat kalabu ya ka wei ka kendon hakmat jong ba dei ya ka ba unle tam nalor jong ka namar ba ka kanlong kanong yarap ka jong haka babon kiliang umakhail menta umpetep yala de ba ulalong uba paunam bah hakata katiar ka ba usna haka kali ulai kendo ya major uba deiru nong sna suloi bat uni ula ilango e katiar ka ba usna ndakila poi hakata ka jaka ban tes siki suloi pat umakhail ulai kendo ya sarjan bat udah saliut ro ya bat lawan kibrio ba phalang ta bat ula kali manu kitai nrei uni usarjan ulai tho ba kidai kibrio ki batrei tak banta udexter bat umakhail ula kali manu to dexter nrei usarjan ulai tho dexter udei unong pej bat unong bisar ya kitiar ki jong bat makhail ulai mare ya kawan wan sna bha ya kata ka suloi nrei kata ka kamera lawan poi biang kata ka kanthei ka ba ya kando bat klai tho ba ka kerteng ka jongka kadai ka Katrina kaladon iwe ikhon kanthei bat klam ulok bat makhail ru itanat bah ya ka Katrina
bat ula ong haka ap hang ni pat ngan wan shim na ka banta ka jong phi bat ula mi na jing khang yet pat ula lek ya ka ban mare ban wan shim yi ki jing bam ban dau la mare ban shim yi ki jing bam la poi kata ka caka bat ula wan mare biang ban wan phai ban wan ai ka Katrina bat ula ong haka pediang yi ki jing bam ki bangang ai happy menta bat ngan lejbu ru mangai phi hayeng menta ka miet banda kilaya arngot hakata ka surok hakata ka lenti kilap ya ki brio ki bidang yashat hakata ka lenti berkini arngot kilayang man pet kaya kata ka jingshat rei wi sipai budi sarjan ulap ya wer ya kaya ka ban yashat lang rei ka ong hakaban kong rangamut ban shat ngahap shat hi bat umakhail rei uni sarjan ulapan permission no makhail pat kilayashat hakata kapor bermakhail pat usu apek pat nda kiladap ya kata ka jingshat katno ka Katrina ka sngotanat bat umakhail ulong yano angin lejno bat kila lejno bat uni sarjan ulawan be biang yaka bat ulong alingan wan panon mga yapi hayeng bat umakhail hakani kapor umla syu ban sngap bat ula berngam ya u bahaka jing shisha me ban buram yang bangala ailat ban shat ya me bat ka Katrina kalong berorngot mapi pilaya bakla kajing sisa pidei ya kaban pan permission suana ngaken om ya kaba pini kan roi kum tu rei makhail latan no eka karu kala dam yu rei un lejbu ba jaka hayeng bat kada ongru kublei shibon ni kajing wan on jong pi bat ikitu kandi namar ba ka khon jonga ka ej bahaban bam ikitu kijing bam ha ka jakatas ya kisuloi bat umakhail ulayo ekbor samse hakaba umsham lajab hakata kajing thong rei lajab panban da mijor bodi uporlok ujong u rei u makhail ulamut ya kaban eno ekni kam u major pat u general pat kila aiman semi u hakaba un kampan bahashu shu ya kata ka sulai ka u usna menta u bos wa eladi u bansna ki sulai ru ulakhang persya ba umdeshu ya kaba undang wansna haka jakatrei ka jong u ya kata ka sulai makhail menta ulalek bani kendo ya ka Katrina bat hakata ka por kalong ka baslab jor bat kilaya kamen hakaba kishu yakub dakawi ka jan bat kilaya mare banwan no hayeng pat manta kilay panlong ya ka jing ihet pat kilalong ru kibalong kum shikurem hangni pat lapan i pakathma kalakot kadba makhail pat marwei urang perkhat sngose ya kata katiar kaba umsyam lala ya kaban Punjab rei kalok ka jong u pat ka aiman siam ya u bat ulalet ben kendo ya wei u general uba ai ya u ya ka wei ka kam lani ya ka wei ka kamra hakaba undang panbha bat panjli ya kata ka suloi ka ba usna pat katnu ka khupar ka kamen ya umakhail hakaba undang yo piang ya kalat ban panbha ya kata ka suloi bat sai sisen ulai yang biang ban le ya kani ka kam bat ban Punjab ya kani ka kam panda ulasna biang uladro biang ya kata ka suloi bat ulalej ha kaban ya kendo yo tau Dexter ubadei unong bisar but unong pet ya kisuloi ki bidang syupen mi enri kinong trai kim syamlasha ya u bandrung hakata ka kamra kumta da ka jingdom ulale ya kaban set ya kata ka suloi ban tes hakata ka target ka ba udro rei nomor ule haki jaka paj ba kumta ki sipai ki lakem no ya u bat kile alam syaka kamra jong u Dexter haka kamra pat ule kran bat u Dexter bat ulapan i ya kata ko sulai ka ba usna bat ulapan sngop thu bakalong sisa ka baklan rei u Dexter u kantat namar ba uang kamlong ban panan kam hakatma rei u Dexter ula sya sesien ban tes ya kata ko sulai ka jong makhail bat kilawi shwa haka bat ndau to sarjan ula tes ulap sisa bakani ka sulai kamdan ka jingthut bat kamdan ka jingbat bat kalong ru ka sulai ka babiang tam hakaban yele hakatma namar omdan kam ban reload shipang reki kuli balabu hangta kilong ki balabiang bha yakaban yada yaki para sipai rei umakhail pat umshala ap yakata khubor hadu ban pan bana ulai phai no ahiyeng halenti pat ulai kendo yala ka jong kalok da ka dur ka bablat klem da phu samarki tat nda kalok kalai tho ba ngala armet u laphu samarki bula kala kan san ka dur hangta hakawi ka singipat umakhail da ka khubor jong ka jingkman bat da ka khubor jong ka jingjob ula syakot how to he sipai yakaba un hablet hakata ka platoon lani hakata ka jaka yakaba kisipai kialang bat hakata ka kali u he sipai ula kali bau dei na ka e ka snong bat wan na e bat lanu un lek rei makhail uyathu ba kat bangam pat job bat ngam padep yakani ka kam nganom lit phai snong bat nglathong ru sipos nam bangan Punjab yakani ka kam bat ngamsha yaladi bangan det phai snong klempat job yakani ka kam
bat ni uhe sipai ulayaro iu ya ka jing tre sitom ka jong u bat nda kilapoi hakata ka jaka ya ka ba kisipai kialang bat kaderu ka headquarter jong kisipai bat uni uhe sipai ulapun itu habaro kisipai ya unong shna sulai bat tebetam hari Rusia ubrang kam kena do ya baro bat la ai ki batch bat ki uniform ki bat thamai hau ya ka ba unphong bat ka ei ka ba u angnot mentah ken ula job bat ula yo ya ka nam di kuburam bat uni uhe sipai ula sha yaw makhail bu nlet no shashnong bala ka jong ka kami bat ngi hang ni ha ka ba makhail rangkat kalok bat arngut ki khon ula let da ka jingsuk hala ka jong ka shnong bat uan ra ru ya ka nam ya ka buram ya la ka jong kari bat ya la ka jong kalong yeng long sam kani ka khana kalkut no hang ne perlok te khuble shibon ya ka jingpet ka jong phi